Sinpat ke buram bat ke jenguk ni ai shu blai ke bola syak sengup hapat yangi hai ke ni ke por ke benta binyi puson ni ke ketin ke jenguk lingba ke ni ke program wan ban bani ki para mensim ki pa kodor ki perlo ki bai ki pidang subha ye phi syak ke ni ke program wan ban bani begini bani slok lang bani puson na ke ketin ke baim ke jenguk blai ki perlo ki bai ke ni ke por ke bangim kolong ke por jong ke cingkala habangi pai ha ke im lang ke salang habangi pai ha ke long priu ke man priu ki cingkala ki babun para pedeng kini ki cingkala ki don ki cingkala ki balong positif lani ki balong kita ki cingkala ki bayahap ki don pat ki cingkala ki balong negatif bat don ting ting bay ke jing im jongi ya kan dong rim jong ke jing im jongi lapen kelano namar ke jing syakta ke jing syak influence hakini ki jing kela kiba kani ke imlang ke salang kiba kani ke perthai ke kela bat ting ting ya ke jing im ke jongi ya kan dong rim jong ke jing im ke jongi lapen kelano ke benta na ke ketin ke chung uplay ke bangin yo bani selak lang bani puson leng ba jong ke ni ke step ke benta kalau na ke kitab ke chung Daniel kalau nong ke baningkong ke dekat ke bapra ke ketin ke chung uplay ke ang hanrei Daniel latmu halaka donut bonam pentengit yalade da ke jingbam sim lemne da ka wan bude namar kata ula kerpat unrang ba kiunok bu day ban pentengit yalade ki parlo ki bi ki paramen sim ki ba kodor ka phang jong ke ni ke jing puson ni ka tin ke chung blai ha ke ni ke step ka mata kalong ka nong rem bas kem ka jing im jongi abangi phai ya ke ni ka benta na ka tin ke chung blai na ka kitab ko jung Daniel Yoi bakala don ke jing persang ke jong usim Nebukadnesar ban pen kelano ya kan nongrim ke jong Daniel ke ba Daniel laim kumus samla jiu usim Nebukadnesar hadin bola job thma ya ke Jerusalem ulai lam rau yu Daniel ringkat bat ki parlak ki jong ushabab ilan Padus im Nebukadnesar haba ulai alam rau yaki Babilan ula persang pan penkela yakan nongrim kejung samla Daniel daki bapun kirukam ki parala ki be mentangin ya pek ya kita kibut lani ki strategis ki ba un Nebukadnesar u persang ban penkela lani ban penkela no ya kan nongrim kejung Daniel kajing persang lani ka strategis ka ban ningkong ka bus im Nebukadnesar ula persang ban penkela yu Daniel ka dei kata ka jing penkerpang marwe la ka jong lani kata ka isolation usim Nebukadnesar ula penen kam da ka bucu ban pen telot ya kan nongrim ko ju Daniel da ka ba pen cnga yu na ka ying ka sem da ka ba pen cnga yu na ki parakur ki parajat da ka ba pen cnga yu na la ki jong ki care ki mer la isolate yu Daniel na ki jat jiu baro marwe udan ha ka ri Babylon pada kata kajing temu kerja Nebukadnesar uperkat dah kabu lek kumta un salah ban pen ko ngu yu Daniel ban ko ngu lani ban but no ya kata kajing long lani kata ka rukom im jong kin nang Babylon Nebukadnesar upersang ban pen jinga yu Daniel nala ka jing syakri yu blay kabu Daniel usha syakri men ba udang don hakeri Juda Menta Daniel shimla yo ya kata kalat ban lech ka temple sa Jerusalem hanrai kata ke jing persang ke jung Nebukadnesar kam shimla ban khanglat yu Daniel ban duai laisin shisngi ki perlo ki bi ki permen sim ki ba kodol
Ngi me kini kisngi ke jongi kini kani ka perthai kaya le kumnu ban pendan kam da kini ka buj ban isolate yangi ban penlong la ka jong yangi ban penlong marwe yangi kenang ye ka bangi ngine kersum lang bat kini ka perthai kumbau sim ni bukan sar la pendan kam ye kini ka buj ban pen kelon yu Daniel da ka ba penlong marwe yu Daniel kini ka perthai kini kisngi jongi ka persyang bun ki kun samla ki long depress namar la pen isolate ki namar la pen long marwe ki kisngau kuslai kim la ban ya thu hanu namar kani ka jinglong marwe namar kani ka strategies ka ba ka perthai badu setan ki pendan kam ban penlong marwe ki kun samla ban penlong marwe ye ki paramid sim ki ba kordor namar kata kani ka wi ka buj ka bu sim ni khat sa ru pendan kam ka bu thmu ban pen kelan ye kan nong rim ka jong Daniel ka wi padi ka strategies lani ka buj ka bu Nebukadnezar pendan kam da ka bu thmu ban pen kelan yu Daniel ka de ka bu pen rung ya kita ki jihi kai babakla lani ki indoctrination usim Nebukadnezar tang bu penkerpang marwe yu Daniel hendrai penrung ya kita ki jikai jong ki nang Babylon lahi kayu Daniel bat iki parlok tu bakin nang ya ka tin khaldi lahi kai yu Daniel bat ki parlok tu bakin nang ya kita ki jing start jong ki khaldi Daniel ulai bandon ha kata ke slam jong ke jingikai jong ke jing start jong ki nong khaldi hadu lights nam baru Nebukadnezar reka plan ke ju ni ke jitmu ke ju uperkat da ka bala hikai kita ki jing start jong ki nong khaldi klem artatin u Daniel unsa kletno ya ka jing long tan rai ke ju Henry ke bas ngau tanat hang ni kalong walap deng kita kijing persyang kijong usim Nebukadnezar kam simla la pan penkelon ya kajing scam kadonut kajong Daniel bat ki parla kaju usim Nebukadnezar ula persyang ro ban penkela ya ka kerteng kajoki larangin pule na kalenang ka baningkong ka dekat ka bahnyau kaya thu yangi bayu Daniel lakot u Belteshazzar yu Hanania lakot u Shadrach bayu Mishal lakot u Meshach bayu Asaria la penkela kerteng su Abednego kini kidai kijing temu kibus im Nebukadnezar utmu da kabu perkat da kabu lek kumta kan penlong begini ki samla jiu kin kletno yala ke jong ka tenra ki paramen sim ki bakodo ngi makini kisngi ki badan kata ke jingya kletlang lani kata ke bengiong ka pluralistic context don teng ye kletlang bat ki e kini pertai kat hadu bengi kletno ye kanong rim la jong ka strategis ka balai ka u Nebukadnezar u persyang kumnu ban penkalai u Daniel ka dei ka jing penkalai ka rukom im lani kata ka culturalization Nebukadnezar lo pen kre ban penkalai ka culture ka bu Daniel u jubut da ka ba ai u ya ki jing bam ki ba long ki jing bam jong ki nang Babylon da ka ba ai u ya kita ki jing di ki ba ki nang Babylon ki shadi badaku persyangru ban penkok ngu yaki ban mani ya karukam mani jong kinang Babylon Henry ka bas kau tenat hang ni kaya thu yangi ka tin ka jeng ulai kaya thu yangi bau Daniel ulat muskem halak ka donut bonam kan ria anakan nongrim ka jeng shimla tre iki jing bam kibus e mula ai pat shimla tre ban mani ya ki blay ki bus imul ai ke hukum bagian bani ki paramen sim ki ba kodor ngi i hang ni ka jing scam kan dong rim ka jong Daniel ngi i ha ka jing im ka jongi ya ki put lan ki strategies ki ba ka perthai ka pandan kam ban pen kelon ya ka jing im ka jong i ka nong rim ka ba scam jong ka jing im ka jongi
Tungin long kemudian yang. Badan ni ke jingkut jingmut ke basken. Ke badan ni ke tenrai ke basken. Ke badan lak pan pen kala lanu. Ngakwa bagi pet katu kat ni kita kin nongrim bahkan jamin sim ni ki spiritual foundations. Kan nongrim ke pat ningkong ke dei kan nongrim jong ke jinget ke baskem hu Jesus Christ. Kanong rim ka baar ka day, kanong rim jong ka jing pulitis day ka ktin ka jong ublay. Kanong rim ka balay ka day, kanong rim jong ka jing duay banya shem badublay. Kanong rim ka basaw ka day, kanong rim jong ka jing long ku ha ka jing im. Para mensim ki ba koror na marketa. Hapdeng kini ki strategis ki ba ka pertei kaya le kumno ban penkelon ya ka nongrim jong ka jingim jongi. Tungin don ye kini ki nongrim ba kan jamin sim na ki spiritual foundation. Habaki la haka bangin la ban yang scan. Haka bangin la ban bat scan. Ya la ka jong ka tenrai. Klem da bakala syakamon bat syakadiang. Gumbau Daniel lo tmus kem hala ka dono. Tungin shim ya ka jingkut jingmut. Tungin shim ya ka rai bagin tmus kem ka jingim ka changi. Wenam syak ya lamba klano. Haki ki wala ki bun ki strategis ki ba per. Ki ba wan ban penkelon ni ka jingim ka changi. Rai tungin yang scam. Haka nong rem bakan jablay. Unong roi shaman sim wang. Hau mau siang bantai. Men sim changa. Wade. Tu blain kerku. Yang ini jing pusan na ka tin ka changi. Tungin pendam syeke jing duai. Buk pa changi bahab neng. Keburam baharo ngi Aisyah me. Kaba mel ai hangi ka tin kaba im ka chame. Kaba ngi pusan kan go try. Kumno ka no rema ka jing im ka changi. Walap deng shibun ki bojang ka perthe. Ki bele ban pen kelon ka jing im changi. Rai ai ku kan rat bi he. Ye ka boru men simba ko chame. Bingala ban shim ye ka rai. Bing tmus kemala ka donot. Bing yang skem. Klem da syak yalam bakla. Haki buar jeng ka perthe. Lareng kat kan ablay ka di ka buar. Gerku ya paro ki pramen sim ki bakoror. Ki bayas ngo bat ki basngap. Deng baga ni ka program. Ka bengi yo slot lembat me ablay. Gerku ka buar ka brang sak paro. Na bag deng jisu ngipan.